Kajing puli na kita po Isaya kalenong kabaarpusan kadukad Henry kadu basipo. Halor neulum utrai kipaj un sapen kre na kabanta kipaj benriu baro. Ya kajing kawai badaka kleng kajing kawai de kiwan baken sai. Daki kleng kibana kishing de kiwan balahiang janai. Bad un penjat tiaw halor neulum. Ya kejingka kebatap iki benriu baro. Ya kejing sop ala priang halor kijat benriu baro. Un penduk jinom ya kejingyam. Bad utrai ublay un nyat no iki umat iki khmat baro. Bad ya kejing le ran ki briu chung u. Un weng no na kaperthai baro. Na ba utrai uong kumta. En saong hakata kasingi hapej une ublay jungi ni laap ya u ba un wan pelai yengi. Uniu long utrai ila kme lenti ya u jong ni kemen bat nyen ya shat kemen ha ka jing pen im jong u na ba ka kti utrai kan shong ne halor uniu lum ka ktien jong utrai ha ka yeng jong utrai hi ngan shong shilenter kisngi klem kon utrai long no sensyar jonga omdoni e bangan kerdu kiba pengal bat kiba jerngam ki deulang ni ha kiba upenjat hajyenga harut ki bajai jai wialam yenga pen klanya ka mensiam jonga ha ka yeng jong utrai hi ngan shong silenter kisngi klemkon wialam yenga ha kalenti ka badai na ka benta ka kerteng jong u wat lang adai banya item jong kaserngeu ka jingyam ngam ting jingma namar medon bat nga uding do jong me bat uding sharai jong me kin pensengan yenga hakayeng jong utrai hi ngan shong silenter kisngi klamkon melapan kre jing bam yenga hakmat kinong shun jonga me pensle ga khli jonga da kompniang ka khuri jonga ka shlai hakayeng jong utrai hi ngan shong silenter kisngi klamkon shisha ka jing baham ka jing isn ai kin bod yenga baro silenter ka jing em jonga hakayeng jong utrai hi ngan shong silenter kisngi klamkon hakayeng jong utrai hi ngan shong silenter kisngi klamkon kajing puliana gospel buku cat ko mo Matthews kalanong bakhat san rekod arp kandai ru balai pinyo Jisu layai halor kaduriau Galilea nang chau lakiu hawai lum bot rasong hangja un ba ki pai ba kilawan shu kilawan rengkat bat iki batko ki ba kreu ki ba matla ki bom nang kren bat bun ki waide bat kilabu iki haki kejat jong u bat ulapan ko iki hadu baki breu kila lengo haba kilu i ba ki bom nang kren kila kren ki ba kreu kila ko ki bat ko kila yan bat ki ba matla kila iman bat kila yaro yau blay ki Israel. Dew Jisu la khot yala ki senran shu bat ula ong. Na sngau sen ay kini ki pai ba. Namar ki adon bat nga lalai sngi menta kim doni ay ban bam. Bat ngam kwa ban pha jen it ki shayeng. Yo kiniap tersau lenti ki senran kila ong hau. Nang no ngin yo kapu hang ni hari kenja kat ban biang ban sa yakat uniu pai ba. Jisu laong haki kat no teli ki kepu pidon ki laong nyau teli bat kendai ki dok kha barin tiu la pha shong ya upai ba hamadan ula shem ki nyau teli ki kepu bat ki dok kha bat enda ula aingu ula kedia aiki baru ai he ki senran ki la sam hau pai ba baro ki la bam haban nak tedang bat ki la khar nyau shang ki lengkhot lengkai ki batam The Gospel jong utrai